Iwan hani kun shipara Snok tilang kaway She telling in afraid That Jisuan Fitip nam la riam kumno yau suri kinong amrat kile kumno kibu dagatari bahari nang ta ki sop do tha bahari nang ta ki the dagasnam halor jong tau tha te bau new suri wan usmasnam baru I kata kasnam ule jilia ia kata kasnam kat bau nang jilia tau tha ulanang lut bat kasintur lane tau thli jong tau suri lu kanang reben re usngo thu bau ngot ia kata kasnam usngo bang ia kata kasnam bahadi nang ta andala lut utau tha u jilia asa bom deishu bu jilia eu tha ula jilia eta katari bar ungut ia kata kasnam uda sngo bang ia kata kasnam re klemtip ba kata kasnam kam deishu kasnam badan tau tha re kal de kasnam jong uhi bagum ta bula jilia ia utau tha au jilia sebenarnya kata katari suki pasuki kami kasnam na u di eta kasnam andre kata kasnam ka de jong uhi bat kumta ha ka bakhat do ne usuri uyap bat kumta la ju kem ya usuri baleng ai ka ni gunuksa ka daw ko long bangbut ban karan ha ka ni ka por pas ka wei da long ba ladon ka wi ka jakot ba ka ni ka jakot ka kanthi ha ka ta ka andre kam tip ba ka dei karai tadeng ta ba anda haba kadon ha kata ka ka snutnat na marwa balay ba pengat kata kasen benang baga shit daw ka jingi hang ta ha po rekam tip ba kata ka kadon gading na po kat banang jingi hang ta kat nang saat nang snutnat nang sungulong refreshing ni snutnat ka ang re ka klami nang ta na marba kata ka ka pen saat ka pen snutnat itai jakot hadu ba onda kelas dang ban klut bat hadin dalat nam sendon kata ka jakot kamla ban mi syo na kata ka rai bat hang taken ka I no asendan hi bat kata ka bat lapon yaita I jakot ha kata ka bagani ka dei ka jing sha jong ka jing em ka kwa ban kran ha ka dei ka por sha phang ka jing shukor ka long thik kumta kumba usuri ujlia ya ka snam bat ha ka ba khadu ujlia snon ni ka snam la jong klem de sungu tho bagade ka jing riam bagum ju ni ka jakot kamtip baga syong haga jingma baga don haga jingma baga ta ka baga jingi ka snutnat nang kong re ka bakhado ka ta ka hi ka kalalong ka jingyap ya ka baga ni ka dei ka jingem ka bau breu man laga sngi la usngo thu ne sungu thu budan ha ka jingriam bala riam bala syukor daw nong riam bau taw nong riam ka ktien jublai ga ang bau dei u saitan Pagkababal ka ang soitan lagi puli naga Yohanes naga gospel Yohanes long ba praga khot sa busaw ka yeto ingi bo soitan ude unong syukor nagkwaan puli ka nagtien ka jong blay ka ang kumne pipi long no kpa jong fi soitan ba jing kwa jong taw kpa jong pipi aman ban le utaw long unong syono breu na do ka meneng kong ba jusa ka jing shisha na ba ka shisha kam dan setia ukraini ka balam ler ukraini ki ek lagi jong na ba ulong balam ler ba ukpa ki jing lam ler ka babel ka hang ni ba soitan udai unong shono breu ba habu shono u breu umde bu shono kumto henrei u shono yaki breu da ka jing lam ler u shukari ki breu da ka jing lam ler na mar ha dan ka jing shisha marum dan ka jing shisha ang ka tin jomblai ukraini ki ek la ka jong baru deiru u balam ler ba ukpa ki jing lam ler tadeng ta kwa ba dong fi ka ni ka sngi ka ba manta ladang yim husiar bha pet yo bangi hap ha ga jingriam ga jong soitan pet yo bangi hap ha ga jingriam sngo kum ka bange an re ha ka ba khaddo ngi di ya ladehi leningi shat daladehi ni penyap ro dalade kum balong ri suri sngo bang ban jlia ya ka snam re ha ka ba khaddo jlia ya ka snam la jong kaperthai ka long kumta usoitan ude usim jo kaperthai kababel ka ang usoitan ude rang ba akiksuit kababel ka ang ro ude usim jo kasuin kababel ka ang ro ba ude ro ublay jo ngani kaperthai ude unong syukorong ka ktin ka jo ublay wa babel ka ang kita fi pulero na ka kitab jingpen pagal nong ba arpho ka khat bisipho ka kren bat ka ang kumne tiu tau soitan ubu syukorno yaki labret ken syakapung kading
daw kendok kababel ka ang tiu tau syaitan u bersyukur no yaki kababel ke tu ang ni bo syaitan peleng uday unong syukur tadi ta kwa banong fia kan ke sngi ke mamanta uday unong peniap beriau syaitan unong peniap beriau uday unong syono beriau uday botok bersyukur balamler padam tak tahu uday unong tu uday ruwe unong peniap uday unong penjat ang gaktin ke jong blai ngia mangani ke perthai ngi internet bahai ki eki jong ke perthai balariam ya ubriu ubakan jado dagi eki bakan jado okay finkan mau kata kan be ka spa ka pau ka ba ubriu ungap kan ke eki jing brai jong ke do jing brai jong ki khmat ke jing sarong thala jong ke jing em gini gidi eki ka ba usoitan uyo ban riam ya utau ubriu ubakan jado badeng tala da piang dei ki baken jado la fi long riu blai ka no fi le riu hok kan no ru andre la film dan yau men sim ba khut jong blai la da phim pat yo pediang shi sha yo jisu ka bomot ka ne ka do ka dang trikam ke jim ke jong phi bat ka hado kata ban kentat ya ka ne ka jing terwa ne ban ka than ban kentat ya kata ka jing sngo bang ne kata ka jing sngo thiang ne kata ka jing sngo tenat ya ka bo syaitan open up da ka jing syukur tadi ta bon ki breu ki ngap ki hap ki or bat ki yap no sundan namar bala syukur ya ki kan dai yang tang kwa banong fi ni ka sngi to a fin long ki breu ki start ki breu ki badap do men sim ki breu ki badap da ktien mar ki don ki perlok ki jonga ki badai shisha o ki don lang to ki le sing sakri lang re ha ka bakhat do o ki don ka men sim ka phan re ha ba ki poi shi ka perthai am ka than te ban mi na ka perthai ka than ban im ka jing im breu blai la da pi don ha ka perthai tadi ta kwa abang ifi kan ke sngi kam ta lemda fi don yo ka bor lemda fi la yo pediang sha yo Jesus Christ lemda fi la pediang sha yo men sim ko la fi la ya sha how men sim la fi la lat na ka do la fi la ya sha how men sim kwa abang ifi ka than yo brio ban lat na ka ta ka jing pen shoi ka than yo brio ban lat na ka ta ka jing syariam na ta ka jing riam ka bala pen up ka than yo brio ban lat na kata ka jing lamler na kata ka jing syukur ka bau syaitan open up tadi ta kwa abang fi ni ka sngi menta wanum biet ya ka perthai la fi jilia ai ka perthai pin jilia ai la ka jong ka jing em hi la fi jingi bang ni ka perthai pin jingi sha ka jing yap hi hang ni ka perthai ba ka perthai kan sa ing ka ko ka sngi la fi jingi lang bat ka tadi ta pin sa yap ru bat ka pin sa jot no bat ka hi ong ka tin ka jong blai tadi tang kwa mnon fin ni ka sngi menta ai ba fin long ki ba kinjaman sim ai fin long ki ba riu blai ai fin long ki bri ka ba sngu thu ya ka ba dei na ka ba lai ba ngai ha ka sngi ka ba fi pediang sha yu jisu am kini ki bor ni perthai ni ki bor ka do ka kut na phi ka lat na phi ba finum ibang finum sngu tenat sho la finang di secret fi sma secret adin fi sngu bang sho la fi di du ma la fi di ka kiat fi na pet fi na sma sngu bang sho la finang dan ha ka do la da sma secret ka sma bang biang la da sma kita jing sma jong ka perthai am ka sma ubi fi ne fi la fi la yo men sim ko pa la yo si sha yo tra am kita baro kan long jing ijli pinum i bang sho ya ka ne ka perthai pa dei tau tra kwa fi pinya ka ta ka perthai ka bagan jaman sim mdei sho ka perthai ka bagan jado ta da ka thing ka jong blai ka ong bangin ya om da ka gio i da ka ne ka do ngin ya da ka jingat ta dei ta ki eki pi ne perthai am kam dei ka bisha hoi la da pi ok ta ma kanaro rekam dei ka bashishan mar ka khmat ka dei ka bashukor ong ka tin ka jong blai padeng ta kwa banong ifi ka ne ka sngi ka bamenta monom ya da ka jing yu i da ka ne ka khmat ka jong fi ka babel ka ong ka ta ka klan shai ka tin ka jong blai ka ong ka ta ka ei ka ba pio i am ka long tang shibet re ka ta ka ei ka ba phim yu i da ka ne ka khmat ka bakin jado ka ta ka long bam jukot tadeng ta utrai kwa ngi bangin pet da ka khmat ka bakin jaman sim kam dei da ka ne ka khmat do da mar ka khmat do ka tan bet sha ka ta ki ei ka bakin jado Shagi egi ka bakin perthai, shagi egi ka bakin pop. Tadi ta nginyat da ka khmat bakin jaman sim, bagan egi ka tan shagi egi ka bakin jaman sim. Ka shaka ta ka balong riu blai, shaka ta egi ken. Ka ba penlong ngi ken, ka ba pen sngo bahayo blai. Ngai utraun ka khu ifi ka ni ka sngi man ta ngai utraun pen sle ifi. Ngai utraun ai fi ka bor. Nga kwa bno ifi wat nom ya ka do. O ka do ka ibang ka bakin jado. Kum bagan ni ka do ka ibang ka ja ka do. Nemar ka dei ka bakin jado kan ibang ru ya katagi ki bakin jado ki chimpen shoy jong ka do Henry la fiat haumen sim pin trang ka ta ka bakin jaman sim pin im ha ka ta ka bakin jaman sim pin le ru ha ta ka bakin jaman sim but pin kwa ru tang ya ka ta ka bakin jaman sim la da flat don ha umen sim jong blai bala da fidei shi sha ki bakin jaman sim
Pindan hakaway pagka dimension. Baga kwa ba nang fila don hang ta. Piniru isibon ki kamba ken ki jong ublay ka ba ule ha ka jing em ki jong fi. Pinken ma yu Petros udang ya udang de yu baken jado. Kay ka ba jayu shepting habawan ka eryong re anda bo yu Jesu. Kawan kata ka jinget ho. Kawan sisya kata ka jingmayan ho. Haba ukanti na kata ka lingru na marula kanti amsyo ukanti na marba. Usyukanti lakanti enre ulanget abo iu try ulakalalong sisya kumutray ulaya ha tau mensim bah bulaya ya mensim uklem ngam ha kata ka enre onda ha kawan biang gane ka bakin jado am ka pengam sundan iu tade inta kwa among fi rafiat ha kata ka bakin jam mensim dei fiat daga jingyoi rafiat daga jingat fiat daga jingat yam finum ngam ka kamba kan jabe ga jim jong fi padeng talada pimpat ngam haduk kata ka bentam ba finrong siya kata ka perthai ka bagan jaman sim finom iru ki kamba e ga jim ga jong fi bang kwa ban fi ni ka sngi man tau try kwa ban kar khu e fi rei tang ka we to lat no na ka bagan jado yo ba pi hap ha kata ka bagan jado ka ba syukur nomor 8 up ya piru da ka bagan jado da usaitan ya ka ba pin yap ken da ka ba yap shisha tadi inta kwa ban fi ni ka sngi man ta to ayo finong ki breu ki ba champang ei ka man ka jong blai ya ka ba fin light ru na ki jing syukur jong ni ka perthai ka bang pelat re ka penbang ban pen selang ka penbang ban pen pang sendan tadai ta nai long kumuta usuri ubobiet ubojlia ya ka ta snam hadu ba unda jlia ya ka snam la jong hadu ban yap no sendan tadaw ki don shibun ki jing syukur ni ka perthai ni haban khmi ba te kum no ngia ong ka thin jomblai kum kita ki ba biet re kum ki basta da bangi tip ya ka man ka jongblai wanam long ta ka jakot ka bajingi ba ka perthai bajingi ka ta ka ndre ka ka thnam hado ba kamla asyu ban mi nang ta bat ka syukla long no tang ka ta ka jakot ka bala I hai tai ba ni ta kwa ba nong fi o blai udan ka por ngaget ba finum ya syo ba kan jado ndre utrai khot ipi ban ya ba kan jaman sim wanam nget ka e fi na ka khmat jo fi fin kan ma ka ni ka we kum no ba khmat ka syukor ra pirung ko abang fi gadon kata ki optical illusion mala firung finalech po Calcutta gadon ta ka yeng gadon da ka yet pi pe yang ta hayet am ka khmat jong fi am kan syukur fi maka don shibon ki yet pa finum la ban itu syuk kan no ka badai kan no ka balat ka bamut hang to hi gadon kata ka optical illusion lane kata ka jing pen thame ya ka khmat ba pleng ka khmat ro kamla ban sngo tho kan no ka ba shisha bat kan no ka bam shisha la fi deng ye to ki jing deng 3D lane ki 6D pinadeng katam yo ite ba pin isha kum bakadai ka bashisha bakata ka ba pm ka rung ha ka jabi ang jong pi henry kam dai pat ka bashisha pm ha kata ka illusion world lane ha kata ka perthai ka ba pen thame ya pi badeng ta kwa no fi wane khmat pleng go pi ka pisa fi ka brai fi ka khalai fi ya ka auria fi ni kita am wat num nget ya ka bagum kata namar kata ka ditang ka jing syukur wanum bit spa wanum bit bor wanum bit buram kwa manong fi gane ka kut na tang sipor pinjalenti ai ba fin trang yutra ai fin sliang tang yutra banganget ba fin long ru kita ki breu ki ba kan jaman sim amshu ki ba kan jado blame ka khoi fi gane ka por man tang kwa ban duai nam ta jong pi ngasko gane ka por an sibon pinang ya ba kan jado pinang ya bitang ha ka do pi ki jing e pishu kut bi haka bakan jado pi bi tu jing e fi tu jing e fi jing le hang to na kwa bnong fi la try am why fi human sim ba ko yam la da fi trang chi sha la fi la yo human sim ba ko fi num issue ge jing e fi num issue ge and rega man sim jo fi kan dap da ge jing kemen ha ge jing e ge don tam kita kinum la sho ban pen thakli e fi kanum la sho ban pen rit man sim e fi kanum la sho da lei ru ban pen seer ban pen tieng e fi dan ke jing e rela filadan yo mensim ko kita jing e barok gena ke jat jang fi ine duai ni ka por ka menta ine duai try ni ka por ngawan ko kan rat haga gerteng ke jamau jisu ba try ngada duai gena smokia e ko try ki ba bon ki mensim ki ba ko haga ni ka sngi ki badang don ko kan rat try haga jing syukur jing ni ka perthai try syaitan open up ya ka jing yap nre bon sin kem sngu tho de try bangada duai haga ni ka sngi try oh shisha bagini ki khon ki jame try kinumia jlia ablai bat kan ni ka perthai kinumia jingi ba kan ni ka perthai ablai bangada nget ko kan rat try
Baki no mes ngobang ko kanrat barki ki jong kanega perthai yo baki jlia ya kata katari ka bapen ap yaki le yo baki jingi ha kata ka ka bapen yap yaki try baki long ki breu ko try ki bapen ya klat ile na kanega perthai ki bam ya presriem sho ile ba kanega perthai rei kan long ki bala pen klador ile de na kanega perthai ta ka baki ya ka jing pen thamai ka jing mot ka jong ki ko try sho da kata ka ba yo i rei da ka bam yo i try ra ki shakawai pa ka dimension ra ki shakawai pa ka perthai ablai bakin ya ka perthai ka bakin jaman sim ha bakin yu i me kin yu snow ya me kin shapting ya me ko try bakin yu i ki ba apply ki ko try ba ka khmat bakin jadok kampat ju i ai ki to men sim ka jingpen pau ko try bakin ya ha ka jingpen pau ka ktien ka jong me kin ya ko try ha ka jingpen pau men sim ba ko jong me try me ki kon kin long kin long job jong me ko try na duai nga kerku na do men ta ka sngi kin long ko kin long job syuk kita ken ki be syak penbiet le ki be syak syukur. Ha gerteng uji sunga duai nga kerku ya fi amen but amen. Bangai try pelat ya fi na jing tek jing kom na jing syak riam le ki jing syak penbiet na ki syak syukur ki syak lam ler jong baman. Ngai nom ta sngi fin ya ken ha jing sya bala fi itu ya jing sya ka jing sya kan pelat lot ya fi but ha bau ko no pelat lot ya fi da si sya fin long ki bala lai lot ken but ai ba ki jing lai lot ukres kan trai kam ha ga jing em ga jong film dai show ki bi sha te sha khom ha ga do da ki bi ya lai lot ya how men sim jong blai blai ko fi ngin sai shem pat amen